Kakubor, Golden Jubilee, ya kipajba jong ka state Meghalaya hi baro kawe. Kalong kajing kemen ka bakraw, hakaba ngi kenjo ya kajing dap san pausnem jong ka state Meghalaya, nadu ya kibangilayo ka state, nadu ka arpway tarik jong January kat kandai spa nyupuar, halor ka North Eastern Area Reorganization Act 1971, kabala pentikna ya kajing yo jongi ka state ka bapura. Ngila kenjo san peu telikisnem ha ka arpway tarik jong mentau benai ha ka ni kesengi ha ka ba ngiladap san peu telikisnem ngashim kanikalat kakabu ban ai kublai Golden Jubilee ya ki pajba jong ka state Meghalaya hi baro kawe bat ha kani kajing ai kublai jonga ngakwa ban kenmau korpang ya baro ki pajba ki bala contribute ki bala no senyang na kamenta ka state ha baro kiliang nadu kitu ki volunteers ki bala yakun ban dawa ban yo ka state ka bapura ki political leaders ki bala don bata nadu basdang jong kajing sedang ka state Meghalaya nasukwa berkan mau na kapta jong baro ki MLA ki badai ki first MLA ha ukat kandai spa nyo puar ki bala syajit ban long kupinong mikmat na kamta ka state Meghalaya hoj ngasngau tenat ru berkan mau na kamta ki katu kanik MLA ki ban nengkong du bat ki barang im haduk mentaru kum ki jong i doktor Didi Lapang ki jong iba Rowel Lengdo ki jong iba SD Khongwir ki jong iba Salseng Simarak bat le sedang don singkat tu katne ya kebangi melak bantip ki badang im hadu manta henry ki bala longru ki bala don ha kalis ke banengkong du banlong ki MLA ha kajing sedang jong ka state Meghalaya kini kiri orang ba ki las contribute na kamanta ka state hi baro kawe ngai kubleiru kerpang kapang namta ki officers jong ka state Meghalaya ki balaya imsngi banlong kadau jong ka jingkiu ka roy kapar ha ka state jong ngi baro kawe hoj ha ka jing yat lenti jong ka state akini ki san pawai telikisnem kala banlong menginyo ibon ki jing duna la dangi pek ya ki jing duna handri la dangi pek ya ka jing baha paderu ngilak kiu ki babon kiliang aingu yo blay try kanrat bangim simla long shu kumju ngilak kiu ki babon kiliang la kalong ka yo hakakot la kalong ka jing nang ka jing start la kalong ha ka jing yo ki facility na kapta ka jing kot ki jing kia ngilak kiu ki babon kiliang bat ngada karpat ya ki pajba jong ka state Meghalaya bari ki kon samla tongin long ki breu ki basngu ya ka jing trei jong kini ki long shwa ki jongi ki bala persang ban le ka bahatam ha ka jing im jong ki ngilong kumne kumangilong manta dei namar baki don ki long shwa ki jongi ki bala persang ban syakri ya ka state jongi ya ki pajba jongi bat dei na takadaw kala penlong yang kumne kumangilong manta ngasngau ka jisngau jong ngasimen baladangi knyum ladangi khonyo ladangi yai ot bangim long ai bangim yo ai ngasngau kumba ngi knyum lanengim kenkor ya kita kilong shwa ki balale yangi ngim kenkor ya ki kimi ki kpa ngim kenkor ya ki kini ki balalong kilong shwa jongi ki balaya shakmat jongi tingas ngau kum ka jaj bandriu tongin don kam sim jo ki diskongu ya ki kamba bha ha ka bakini ki long shwa jongi ki lale bat ka de kamram jongi pada mentah ya ka banang ne shakmat ya ka bangin ra ka state kam hajrong te ha ka bakut jogare khubor Golden Jubilee nga khot ik pajba jo ka state Meghalaya hi baro kawe ya ki samla samhoy ya ki nongelam ki balong ki political leaders bat ki officers ki badon bakane ka menta kare ka jongi ka jingkir klik jongi bat nga khot nga wer to da ka jingye trelang to ngin mi da ka jingye trelang bandang ne shakmat ngin pentelon ni ka state ya ka menta ka badang sa kat ba ublay udang sya engi bangin im ka patay bangin le ka bahatam hakaba ngin syakri ya karwi beri kejat penriu halaki jong ki benta ka bangin ngidon
Haka banga ong kumtas ngau kumbatang ki politician, lenetang ki political leaders, ki baron ki kli barra ka state kalang ka babakla. Gidon hala kijong ki benta, ki badon kam hado kata-kata haka bangin ra ka state ki jongi. Nado ki dong thok kubor, ki nohi ka school, ki kena school, ki don la kijong ka benta ka bakraw bakin ra ya ka state haka si syakri hala kijong ka benta. Namar kata nga khot ngawer, ki pajba baro bangin persyang bang ai ka babhatam. Kata ka jingla ka jongi bangin ya don benta. Ban long kadau jong ka jingkiu ka state jongi nang nasyakmat. Ikbilenti bangin yo overall development. Haka ba ka state jongi kanang yo ban kiu nakapor sa kapor da ka jing terang pajba baro. Sai sinpat ka jing ai kublai golden jubilee ka jing dap san pusnam jong ka state Meghalaya kanlong ka jing ku ya ki pajba ka state Meghalaya baro ka wei kublai shibon kublai syajarngu.